Hello guys, ngi don hangne mynta baroh, te ngan sa pyni ïa phi iwei pa iwei. Te ngi la mih mynta hangne Shillong, ngi leit shapoh Sohra, ngi don ka match mo. Te ngan pyni ïa phi mynta hangne. Kine ki gang. Yo. Ni Michael, Albi, Frankie, ni Pakari, Padunai, ZRX. ZRX. Peit, ni ngi don lut ni mynta, ngi ap tang sa ïa haban. Te shipang la poi trai. Let's show. ZRX. Ma dang rah da kali da sngi te ngin set da ka bike. Wait. Up. Da leh da rule ita. Ready? Three, two, one, and action. Liak nga tang shu ïohi, mynsiem phi pynkynde. Naduh kito ki sngi, hapoh dohnud nga la thoh. Wat shu wiar tang na jngai. Enjoy namar ba ki ñiuh leit. Ai jroi Khasi ba lait copyright. Ai jroi Khasi lait copyright. Ai jroi Khasi lait copyright. Ai jroi Khasi lait copyright. Ki la ready kine ki guy. Ya. Te mynta ngi la poi shane shapoh madan khlieh shnong Sohra, te hangne ngi don lang baroh, peit mynta la poi sna sna da u player football. Rang Kynsai, Albi, Haban Tuni, ni, trai shnong, trai shnong, trai shnong. U captain jong ta sngi, man pyrkhat khun. Te kyrmen kumno ka game? Ai pong rang dap dap. Jop ma. Jop ma. Uram Suchiang. Uram Suchiang bad Aram. Paisa tai jat ba. Uram Suchiang bad. Suan Pikai. Ma John ni. Ai ka handsome ta sngi. Ta leit tu pia pha. Ka shini pha sa. Ha? Kumno ni ba i leit snet snet ni ta sngi. La sah Sohra ïa dei half match, half match. Ko ong kai shini. Kai ni ri snar ko striker. Ta sngi u hap hi leh ka barat ma. Te kane dei madan peit. Ngin ïakhun mynta sngi. Shatai. Let's go. Ada sini mes madan sini sai. Ïa chapoh da. Ngan sa pyni pisa mano mano ba la poi hangne, kine don la ki jong ki jong namar ki la wan la ki jong ki jong ki kali, la ki jong ki jong ki bike hangne. Te ngi hap ban ïakhun noh, ngi hap ban ïakhreh noh. Hoi! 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 Hello. Hi, hi. Hi. Shoma shabar ma. Ta. Ta, ready, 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 ready. Ready, ready, spa, ready, ready, ready. Ta ban ïakren shuwa ïa ma re. Wah. Ka game long kumno tharai? Ka game ta kait ba. Ha? Khein khein chynrang ba. Ngin ïakren ta ïa ba. Ha? Na pat brut te, pat long. Okay, kine dei ki snar mynta jong player jong Shillong Artist, tang se peit mynta. Ka game ka long kumno, lada leh ka jop ruh ka sa batai, lada ngi rem ruh ka sa batai ma. Sa batai ngi sibit. Ta. Lada rem ruh sa edit. Lada kdih ruh ngi sa shim dawai. Peit u handsome jong ngi. Em lei lei, em lei lei. Wei. Ar. Lai. Nga kwah pynlong ne mynta kum u ka la shimti kum president mynta namar. Namar u president barim u bam. Dung, dung, dung. Taneo. Wan, wan, sini, Bapak. Wan, wan, wan. Wan, sini, rak tu, sini. Te mynta dei ba dei bam hangne ïa poi Carmel Darling. Te mynta poi artist jong ngi ki. Family, i ba ïeng hasem, i mei jong Bah Karman Dohling. Kine sha, i ba ïeng. Thank you so much ba phi la pynkhreh bam na bynta jong ngi. You're most welcome. Thank you. Na bynta jong ngi ki Shillong artist. Wat lada rem ruh mynne bang ka ja. Wah, ka jubun ma, wah. Hai. Nai, nai. Ta, ini ya. Khublei. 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 Khublei, sir. Khublei, sir. Khublei. Hai. Ngi leit noh ma. Thank you so much. Thank you. Thank you, boss. La shet jam. Thank you so much. Thank you. Kpa. Hai, kpa ta. Ni dei mei jong Karma Dohling. Thank you so much, mamai. La khreh bam na bynta jong ngi. Bye bye. Welcome. Ong kumno, ong kumno Madiang, ong kumno. Ong kumno Madiang, ong Madiang. Ong kumno, ong, ong. Ong kumno Madiang. Ong kumno. Bam hei kumno? Ah? Ong kumno. Ong se. Oh, nai. Mane. Hana pliang la kyrwet. Nga ar plin pot. Ha? Ar plin pot. Ha. Hai sim lang tu gloves nga te. Tu, tu, tu. Nga kan ma, ma sim. Mariang. Ha. Bye bye. Te ba la dep shon dur mynta bad kine sha ki ïew jong family jong Karma Dohling kiba la pynkhreh bam na bynta jong ngi ki Shillong artist. Te khublei shibun, khublei shi hajar nguh, phi sha bye bye mo. Bye bye, bye bye. Ong kumno? Ta ke nga la nang leit, nang ma roi ka vlog la nang leit.